Khublei phi baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel Khasi Kitchen. Mynta ka sngi ha kane ka video ngan pyni ïa phi kumno ba ngin shet ktung ïa u pan karo. Ban shet ktung ïa u pan karo, ki jingdonkam ki long une u pan karo uba la dep ot rit kumne. Phi lah ban pyndonkam da uba saw ne da uba lieh ruh ym lei lei. Nangta ka ktung phi lah ban pyndonkam kano kano ka ktung kaba phi kwah ban bam. Nangta uwei u piat. Nangta kane ïong kaba la dep dung. Nangta une u rynsun uba la dep dung. Nangta bad une u sohmynken. Nyngkong eh ngin pynsnam shuwa ïa ka um. Hadien nangta ngin sa thep ïa u piat. Ïa ka um ngin ym dei ban ai bun than mo. Hadien nangta ngin sa thep sa ïa une u rynsun uba la dep dung. Nangta u sohmynken. Nangta de ngin sa thep lang bad kane ka ktung. Ïa ka ktung phi lah ban pyndonkam da kano kano kaba phi ju pyndonkam. Lada phi kwah ban thep tylli kumto ruh phi lah ban thep tylli. Lane shu khlait noh kumne barit barit. Nangta ruh ngin sa ber lang sa ïa u shynrai. Bad hadien nangta ngin sa shet pynsnam kumba 5 minit ei. Hadien ba la dap 5 minit ngin sa kieng bha kumne shisien. Bad nangta ngin sa thep ïa une u pan karo ba ngi la dep ot. Ïa u pan karo, lada phi ïoh uto u pan karo uba lieh u kham bang uto. Bad nangta ruh ngin sa ber lang bad ka mluh. Hadien nangta ngin sa kieng bad ngin sa tap. Bad nangta ngin sa shet kumba 10 minit ei ei haduh ba un da jem une u pan. Da kynmaw ba ïa ka um wat nym ai bun than. Shu ai tang ban tap ïa une u pan. Hadien ba la dap kumto 10 minit ei ei ngin sa plie bad ngin sa kieng. Bad nangta ngin sa peit ba u la jem ne em une u pan. Lada um pat jem ngin sa tap biang, ngin sa shet biang sa kumba 2 ne 3 minit ei ei. Sa ïa comment phi la ju ïa shet ne em ïa u pan karo bad ka ktung. Lada phi la ïa ju shet sa ïa comment phi ïa shet kumno. Lada phim pat ju ïa shet sa ïa shet noh, sa ïa pyrshang bad sa ïa comment u long kumno. Lada phi la ïa peit haduh hangne sngewbha ban ïa like ïa kane ka video. Bad ruh sa ïa comment phi ïa i long kumno ïa kane ka rukom shet ba mynta ka sngi. Da u la jem bha u pan ngin sa thep pat sa ïa kane ka neiïong. Lada phi don ïa ka lungsiej tyrkhong phi lah ban ber lang bad kato khyndiat. Bad nangta sa kieng pynpra bha kumne ïa kane ka neiïong. Bad ruh sa mat ïa ka mluh, lada ka lah bang ka mluh lah biang, lada ka dang duna phi lah ban ai biang sa khyndiat. Hadien ba ngi la dep kieng bha kumne ngin sa tap bad ngin sa shet sa tang kumba 2 ne 3 minit ei ei. Hadien ba la dap 2 minit ne 3 minit ei ei kumto, shuwa ba ngin rah ngin sa kieng biang sa shisien. Te tang kumto hi ka long kaba suk ban shet ïa une u pan karo bad ka ktung. Lada phi ïa sngewtynnat lane phi ïoh jingmyntoi ei ei na kane ka video mynta ka sngi, nga kyrpad ïa phi ba phin ïa like, ïa share bad ruh ban ïa subscribe. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha ki video ki ban sa wan.